Sa shisien pat lyngba jong kane ka step, nga pdiang sngewbha bad nga ai khublei ïa phi ki para bangeit kiba ïeit, ki paralok ki parajor, ki nongpeit kiba ju peit ïa kane ka program kaba la wanlam da ka Good News TV na kawei ka step sha kawei pat. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang, kaba don bor tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien pat ha kane ka step nga don ïa kaban ïasyllok lang bad phi ban pynkynmaw khyndiat eh i symboh pyrkhat, i symboh jingïasyllok, i ban long ka bor, i ban long ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi lyngba jong kane ka sngi. Nga kwah ban ïalam ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi lyngba jong kane ka step da kaba nga ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana. La don saw ngut ki khynnah ap masi. Kane ka jingïathuhkhana ka ïathuh ïa ngi ba kine ki saw ngut ki khynnah ap masi kiba ju leit ban ap masi man ka sngi sha lum, ki ju pyllait ïa ki masi jong ki ha kawei ka madan phlang kaba don harud jong kawei ka thwei kaba ki han blei ki ju wan ban ïasum bad ban ïalehkai hangta man ka sngi. Kine ki khynnah ruh, baroh saw ngut kine ki khynnah ap masi, ki ju peit ibang bad ki ju peit bynnud ïa kine ki han blei. Bad ki ju mutdur ha ka jingmutdur khynnah jong ki kumno ban ïoh ïa ki. Man ka sngi ka ju pynlong ïa kine ki khynnah ba ki kin par sor sor sha ka jaka kaba ki don kine ki han blei, da kiba ki bat ruh da ka jri jong ki. Bad haba ki la par ban leit ban siat ïa kine ki han, ki la par sor sor da ka jri jong ki, kine ki han ki long kiba stad katta katta. La ong ba shuwa ba kine ki khynnah ap masi kin pyllait ïa kata ka jri jong ki, kine ki han ki la her noh thur sha jngai. Ka pynlong kumta man ka sngi ïa kine ki khynnah ap masi. Ki la pyrshang da bun ki buit kumno ban ïoh ïa kine ki han. Hynrei ka jingpyrshang jong ki baroh ka long lehnohei. Jop beit kine ki han na kawei ka por sha kawei pat. Kine ki khynnah ap masi baroh saw ngut ki la sngewdum ka buit ka stad jong ki. Ha kawei ka sngi ki la ïaleh kumno, ki la ïashong baroh saw ngut. Ki la ïashong ban ïapyrkhat, ban ïathir ïa ki lad bad ki buit da kumno ba kin lah ban riam, ban ïoh, ban bam ïa kine ki han blei. Hadien katto katne por, ha kata ka jingïapyrkhat, ha kata ka jingïathir ka jong ki, ki la ïoh kawei ka buit. Bad halor jong kata ka buit, ki la ïamynjur lang baroh saw ngut ban pyntreikam da kata ka buit. Ki la mih nangta beit beit ban leit wad pathaw thoh riaw. Nga ngeit ba baroh na ngi ngi tip uta u pathaw thoh riaw u long kumno. Ngi mynshuwa dang khynnah ngi ju ong u pathaw shrieh. Bad haba kine ki khynnah baroh saw ngut ki la leit wad ïa uta u pathaw thoh riaw. Bad haba ki la shem ïa uta u pathaw, ki la wanrah saw tylli kita ki pathaw thoh riaw. Ki la sdang ban pong thliew bad shna dur ïa ki kum ki helmet lane kum kita ki tupia kiba ngi ju phong kine ki sngi ba ngi ñiah ïa ki two wheelers ki jong ngi. Bad ki la leh kumno ïa uta u pathaw shrieh uba ki la khlong bad ki la shna dur ha ka dur jong ka helmet. Ki la pdem ïa kita ki pathaw helmet jong ki ha kata ka thwei. Ha ka sngi kaba bud, kine ki han blei ki tang shu poi hangta ha thwei, ki la artatien ban hiar ha um. Namar ki la kyndit haba ki la ïohi kynsan ïa kita ki pathaw. La ong ba ki la sum bad ïalehkai husiar bha kine ki han blei ban ym jan sha kita ki pathaw, namar ba ki sheptieng ïoh ki pynmynsaw ei ei ïa ki. Ha ka sngi kaba ar pat, haba kine ki han blei ki la wan ban hiar ban sum ha kata ka thwei, ki la sdang ban tynjuh ïa kita ki pathaw. Ki kwah ban tip ki dei kiei. Ki la ïakylli para ma ki. Ki la leit hajan ban tur bad puh bad kynriah noh. Ki puh ki kynriah noh, ki puh ki kynriah noh. Ki lymbup ban tynjuh, ki leh kumno. Ki shem ba kita ki helmet pathaw kim leh ei ei ruh em. Ki la sdang sa ban kiew halor ki pathaw da kaba ong, ade, paka bha ban shong thait bad shong sait sngi hangta. Kine ki khynnah am asi baroh saw ngut ki la peit kai na jrong jong uta u lum. Bad ki la ïohi ba kine ki han mynta ki la ïalong paralok bad kita ki pathaw kiba ki la leit ban buh. Ki la ïakut ruh ba lashai ka sngi ka la biang ban leit rung noh hapoh kita ki pathaw ha um. Kumta, ha kata ka sngi kaba lai kine ki khynnah baroh saw ngut ki la leit rung shuwa ïa ka por ba ki han Blei kin wan hangta. Na jngai ki la ïohi ïa ki han ba ki la ïawan, bad hangta ki la phong ïa kita ki helmet pathaw jong ki, bad paw sa tang ki khmat, khmut bad shyntur ban ring bad pynhiar mynsiem. Kine ki han Blei ki la pyrkhat ba kita ki pathaw ki dei beit ki juh kiba mynnin, kiba mynshisngi, kiba ki lehkai. Hynrei kam long kumta. Ynda kine ki han ki la ïasum bad ki la ïalehkai hangta, kine ki khynnah am asi ki la ïañiew wei ar lai bad kynrup ïa kita ki han hangta na ki kjat ki jong ki. La ong ki la ïoh mar kawei ka han bad ki la mih hangta da ka jingkynhoi kaba jam. Ba ki la kmen katta katta ba ki la ïoh ïa kine ki han. Ki la ïoh mar kawei ka han bad ki la mareh sha ïing ban ïaleit shet jadoh han. U Paul, u Apostol Paul ha ka shithi ka jong u sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15 bad kaba 16 u ong, to khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Ngi long para bangeit ba ïeit, ma nga bad ma ngi, ki paralok ki parajor, ngi im shisha kine ki sngi kaba ngi ruh ngi long kum ki han Blei. U Soitan pat kum ki khynnah am asi u pynlut ki por kumno ban ïoh ban kynrup ïa ngi bad ban bam ïa ngi. Ma ngi pat ha ka jingbieit bad ka jingsngewstad ngi ïalang lok bad shaniah ha kut kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Khlem da khmih bha kiba kumno, khamtam ha kane ka juk kaba ngi im mynta, kane ka juk internet, ka social media. Namar kata, to ngin long kiba stad, to ngin siewspah ïa ka por da kaba ngi im ha ka ktien ka jong U Blei. Wat shah ba ngin ngop ha kine ki jingsngewbha jong kane ka internet, ka social media. Hynrei to ngin pynlong ïa kine kum ki jingdonkam bad ka atiar ban long ka jingkyrkhu ïa ngi nyngkong bad ïa kiwei ruh kumjuh. To ngin long kiba husiar ha baroh ki liang jong ka jingim ka jong ngi. Ka internet, ka social media ki long kum ka um bad kum ka ding ha kine ki sngi. Ki shakri kiba bha lada ngi nang ban pyndonkam ïa ki, bad ki long ruh u kynrad uba sniew lada ngi pyndonkam bakla ïa ki. Para bangeit ba ïeit, ki paralok, ki parajor, ki nongsngap kiba ju peit ïa kane ka channel, lyngba ine i jingïathuhkhana ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba ngi im ha kine ki sngi kiba sniew katta katta. Ba u Soitan u long kum uto u sing uba kyrhuh, uba ka ktien jong U Blei ka ong ba ap thap ban kjap noh ïa ngi, ban nguid noh ïa ngi. U pyndonkam ki buit ki bor ki jong u ban ïoh ban nguid tylli ïa ngi. Ka dawa ïa nga bad ïa ngi namar kata ba ngin long kiba stad, ba ngin siewspah ïa ka por da kaba ngi im katkum ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa ngi lyngba jong kane ka sngi, ba ngi ruh nangne shakhmat ngin lah ban ïaid ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun kiba stad, kiba siewspah ïa ka por da kaba ngi im katkum ka ktien ka jong U Blei. To ngin pyndem ha ka jingduwai. A Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, ka burom ka jingnguh ngi ai sha me ko Kynrad na ka bynta kane kawei pat ka step kaba me pynïoh ha ka jingim ka jong ngi. Bad da kaba ngi ïoh ruh ko Trai kane ka por kaba kordor kaba ngi ïoh ban ïasyllok, ban ïapeit na ka ktien ka jong me. Trai ïarap ko Kynrad ba lyngba ine i khubor iba ngi ïoh ban ïasyllok na ka ktien ka jong me, kan long ka bor ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong me bad kum ki bangeit, ba ngin lah ban im shisha ko Kynrad kum kiba stad da kaba ngi siewspah ïa ka por, ba ngin lah ban im ka jingim ka jong ngi katkum ka jinghikai jong ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi, kyrshan bor ïa ngi ko Trai, ki sngi ki por jong ka jingim ka jong ngi, Bad kumjuh ruh ïa kane ka sngi ba ngin lah ban ïaid hapoh ka jingïalam bad ka jingkyrkhu ka jong me. Sngewbha Blei ka mu ka jong ngi, ka jong Jisu ngi duwai. Amen.